Katholik bakhuid kaba la seng da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga ong ïa phi, lashai ka sngi lane u lashibit ka vigil, ngin sa rung sha ka taïew bakhuid, ka taïew ba kyntang tam jong u snem 2023. Lashai ka sngi ka Balang Katholik kan sa rakhe pyndon burom ïa kata ka jingrung jong U Jisu na Bethphage shaduh ka nongbah Jerusalem, ha kaba ki briew kin ai ka burom kaba khraw ïa u, kata ka jinglong syiem ka jong u, ha kaba ki khlad ïa ki latlai, ki khlad ïa ki tnat dieng, nangta ki ïarisa, Hosana ïa u Khun jong u Dabid, yn ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng jong U Trai. U Jisu u shong ha u khun kada. Nangta pat de ki kynthei ki siang la ki jaiñkup jong ki, la ki jaiñ tap moh jong ki, ki siang ha ka jaka ba ïaid uta u khun kada. Balei? Namar ki ong, hangne u ïaid U Trai uba shong ha une u kada, te ngi pynpaw ïa ka jingïeit jong ngi ïa u. Bad nangta shuh shuh, katba U Jisu u dang ïaid, ka jingïarisa, ka jingïakynwin ka bym lah shuh ban batai. Lashai ka sngi ka Balang jong ngi ka leh kumjuh. Ha ki parish bapher bapher ngi don ka procession sla tlai, ha kaba ngi leh thik ïa kata kaban ai burom ïa U Trai jong ngi. Na kano kano ka jaka kaba kham kyrpang, ngi leit pat sha ka jaka jong ka jingkñia jong ka Mass bakhuid, bad ngin sa rah ïa ki sla tlai ban ïaroh ïa U Trai. Nangta pat de, ka taïew kaban wan, ha ka sngi ba ar, 4 tarik, kan sa don ka Christian Mass ha ka por 5 shiteng, ha kaba ki lyngdoh baroh jong ka jylla niam bah Shillong kin sa ïakynduh lang hapoh ïing bishop naduh 9 shiteng mynstep. Ki jingpynkhreh na ka bynta ka taïew bakhuid, ki jingïalang, ki jingsneng, ki jingkraw na u nongsharai jong ngi u Archbishop. Nangta ka por 5 shiteng pat bad ki paid riewngeit baroh ha ka ïingmane bah Cathedral kaba ju long ha ka pyrthei baroh kawei, ha kaba ki paidbah ki ïa wan ban ïa duwai na ka bynta ki lyngdoh baroh jong ki. Ki briew ki wan ban duwai na ka bynta u bishop, ban duwai na ka bynta ki paidbah. Ba dei ha kane ka Mass ha kaba u lyngdoh nongsharai jong ngi, uta uba ngi khot u bishop, ba tang uta u bishop uba lah ban kyrkhu ïa kita ki lai tylli ki umphniang. Ki lai tylli ki umphniang kiba ngi lah ban pyndonkam baroh shisnem na ka bynta ki jingdonkam jong ka balang. Ka umphniang catechumens, kaba dei ka umphniang na ka bynta ki nongpyrshang, nangta pat de ka umphniang jong kiba pang, kaba tang u bishop u lah ban kyrkhu ïa kata, bad tang ki lyngdoh ki shim ïa kata ka umphniang, ym baroh khoit. Hynrei tang u bishop, kato ka umphniang ka ïapher na kaba ngi kyrkhu man la ka taïew. Kato ka umphniang ka dei beit specifically tang na ka bynta ka jingpyndonkam jong ki lyngdoh haba ki leit ai ïa ka sakramen ba khatduh lane ka extreme unction lane kaba ngi khot sakramen jong kiba pang, tang da u lyngdoh. Te kiwei kiwei kim ju bit re ban leit shim ïa kato ka umphniang, tang ki lyngdoh hi. Nangta pat de sa kawei ka umphniang, ka umphniang Krisma. Umphniang Krisma kaba ai ïa ngi ban pynsleh pynkyntang ha ka khlieh jong ngi, ba ngin long ki khun Blei, khun binong bishon, ha ka sngi ba ngi ïoh ïa ka baptisma bakhuid. Bad nangta pat de kaba ngi pyndonkam ha kaban sleh ïa ki kti haba pynkyntang lyngdoh, lane haba ngi pynkyntang ïa ki duwan ne ki ïingmane kiba khraw kiba heh, kane ka dei kata ka umphniang kaba kyrpang. Te la sngi 4 tarik kaba dei ka sngi ba ar, ka don sa kata kawei ka jingleh niam ha ka Balang Katholik jong ngi. Nangta ngi poi 6 tarik, kaba dei ka sngi Palei Bakhuid. Ha kane ka sngi Palei Bakhuid, ki Katholik jong ngi kiba riewblei kim ju pep re ban leit sha ïingmane. Baroh baroh ki ïeh bad kam, ki ïeh bad jam ba ki leit sha ïingmane. Balei? Namar ba ha kane ka sngi u Jisu u buh ïa ka Eukharist bakhuid. U Jisu u sait ïa ka kjat jong ki apostol. Bad kane ka dei ka sngi kaba kyrpang bha ha kaba ka Balang Katholik ha ki por mynshuwa ka jied tang 12 ngut ki briew, ha kaba u lyngdoh ne u bishop u pynsait kjat ïa kine ki 12 ngut. Ki shong ha khmat, ki shim ïa ka jaka jong baroh kiba don hapoh ïingmane, bad u lyngdoh ne u bishop ym dei tang ba u shu pynsait ïa ka kjat jong ki, hynrei u da doh ruh, u da doh ruh ïa ka kjat. Teng teng jong ki nongkyndong lei lei ngi sha nongkyndong, ka kjat kaba ïong ngiu ngiu. Da la theh kato ka um ruh, kato ka dabor ka la ïong tliw tliw. Bad sa ka doh pat ïa ka kjat, tip kaba la ïoh ïa ksew, kaba la ïoh ïa miaw, phadar doh. Hap doh, to duk hi hap doh, ym dei shu leh na jngai. Hap da doh hi. Te nga ong ïa phi, kane ka dei shi bynta jong ka jingpyni jong ka Balang ïa ka jinglong rit jong ki nongsharai kumba leh U Jisu. Bad nangta shuh shuh pat, U Kpa Bakhuid jong ngi mynta u la buh ruh ban ong ba mynta ym da dei eh tang ki rangbah kiba dei ban don, hynrei kiba duk ruh ki dei ban don, kiba tkoh kiba matlah ruh ki dei ban don, kiba anna, lane kita kiba long lehse kiba la ñiewbeiñ da kiwei ruh ki dei ban don lang ha kita ka group jong ki 12 ngut, la ka long ki kynthei ne ka long ki shynrang. Te wat ki riewniam ruh ki don lang. Mynshuwa jied tang ki rangbah kiba tip top, kiba bhabriew, kiba dengtai, kiba biang ba biang dei mynshuwa te. Hynrei mynta pat Kpa Bakhuid Pope Francis u ong em, ka dei ka sngi ba ngi dei ban pynpaw ïa ka jingïeit jong ngi kyrpang kyrpang na ka bynta baroh ki section bapher bapher kiba don ha ka society lane ha ka imlang ka sahlang. Te kane ka dei ka sngi kaba khraw. Bad ha kane ka sngi ki jinglung jingkynshew ha baroh ki parish jong ngi ka leh kyrpang na ka bynta kiba duk. Kiba duk, kiba suk, ki rangli, ki juki, da phi la ïarap hapoh parish jong phi, ka mut kato ka jingkynshew katu ka sngi ka leh na ka bynta kiba duk. Bad da la wai ka Mass, la ju rah ïa ka sakramen hapoh ka ïingmane, nangta pat de ban rah sha ka jaka kaba kyntang, kaba la pynkhreh kyrpang ha ka duwan kaba kyrpang, kaba dei ban long kata ka jingkynmaw ïa ka kper Gethsemane. Ha kaba U Jisu u mih noh na ka kamra neng, kata ka jaka kaba u pynlong ïa ka jingkñia Mass kaba nyngkong, kaba u shim ïa u kpu u ai, u ong shim bam kane ka met jong nga, u shim ïa ka waiñ u ai, u ong shim dih kane ka snam jong nga, bad nangta u leit ban duwai sha kper Gethsemane. Te ha katu ka sngi pat ma ngi ruh, ynda la dep ka jingkñia Mass, ngi lum ngi lang noh baroh khoit, ka duwan ruh ngi strip up noh baroh khoit. Ym don jan shuh duwan ruh, ngi lum lut baroh khoit. Nangta pat de ka tabernacle ruh, jaka ba don tabernacle ngi weng lut baroh khoit. Weng lut, ngi ïeh rynghang lut. Bad nangta pat de ka ïingmane jong ngi ruh ngi tap noh ïa ki statue ne kiei kiei kiba long pom lane kiba pynkhraw, ngi tap noh da ki jaiñiong ban pynpaw ba mynta ngi la rung sha ka jingsngewsih. Te nangta pat de ngi leit ïa ka ïaid procession sha katu ka jaka kaba kyntang, ha kaba ha ki parish baheh baheh, wat ki parish barit ruh ngi sa leh kumjuh hi, shi kynta shi kynta, kawei ka CMC lane kawei ka balang shnong, shi kynta shi kynta ki duwai baroh shi miet, baroh shi miet ban ïasynran ïa U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Kata ka dei ka sngi Palei bakhuid, ki jingleh niam ki jong ngi. Nangta ka sa wan sa ka Good Friday. Good Friday. Bad ha kane ka Good Friday pat ngi kynmaw ïa kata ka jingïap jong U Jisu. Ka sngi Thohdieng bakhuid na ka bynta jong ngi ki Katholik ka dei ka sngi shah jingit bad ka sngi khyndiat. Ha kaba ma ngi wat ïa ki khun kiba dang rit ruh ngi hikai ïa ki ban shah jingit, bam khyndiat nai bam bun than, lane khyndiat ka mut ym dei re ban bam doh. Te ngi pynshah shitom na ka bynta U Trai jong ngi U Jisu. Na ka bynta jong ngi ki Katholik, ka Good Friday ka dei ka sngi khuid kum ka sngi Sunday. Bad ngim bit re ban trei. Ngim bit re ban trei. Wat ban leh kano kano ka social work em. Ka dei ka sngi khuid, sngi kyntang kum ka Sunday. Bad ka dei ka sngi kaba khraw. Ba ha ka pyrthei baroh kawei ki tip ïa ka Good Friday. Wat ri India jong ngi ba kine ki snem ar snem ki la pyrshang ban ong ba Good Friday ka dei noh kaei to, digital day ne kaei ne, pyrshang ban pynduh noh. Te hynrei mat mynta ka la shu sngap, la ka sngap, ban ïohsngew shuh ïa kata. Te wat hangne ha ri jong ngi kaba ki briew kim la tip eh ïa ka shaphang ka niam, shaphang ka balang ruh, hynrei baroh ki la shu sngap. Ka dei ka shuti, public holiday hi ruh. Te kumta, kane ka dei ka sngi kaba khraw, kaba kum ki Katholik ngi kynmaw ïa ka jingïap jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad ngi ha ka Balang Katholik, ha kane ka sngi Thohdieng, te ngim ju leh kano kano ka rong ka tamasa. Ka dei ka sngi kaba sngewsih. Bad naduh ka sngi Palei janmiet ngim ju tied baje shuh re ma ngi. Ha ka Balang Katholik baroh shi satlak ka pyrthei ngim ju tied baje shuh. Ki briew ki shu tip ïa ka por jong ka jingleh, jong ka jingleit sha ïing mane da kaba peit hi ka baje la jong. Ki por mynshuwa don kiwei pat ki rukom ba ki pynsawa, ki kynja dieng. Nga kynmaw por ba ngi dang rit ki khynnah ki leit sarong sarong ki don kaba riew krak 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 krak, ym dei ka baje. Tang ban ong, ei, la dei ka por mo ban wan noh sha ïing mane. Te hynrei mynta ba leit standard baroh te kumto kim don shuh. Te ki don peit hi baje la jong ba ngi poi sha ïing mane. Nangta pat de, ha ka sngi Thohdieng bakhuid, Good Friday, baroh ki Katholik ki pynlong ïa ka jingïaid lynti diengphna. Don ki parish kiba pynlong mynsngi. Baroh shi sngi naduh mynstep haduh ban da poi 3 baje ki ïaid ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Don ki parish kiba pynlong da la miet, kumba leh ha ka ïing mane Bah Laitumkhrah, pynlong da la miet. Lane don kiwei kiwei pat kiba pynlong katkum ka timing, tang ba ka dei ban long shuwa ka 3 baje. Shuwa ka 3 baje. Bad 3 baje pat ngi don ïa ka jingleh niam ka jingïap jong U Jisu. Kaba jrong bha jingleh niam jingïap jong U Jisu ha ka Good Friday. Bad ki Katholik jong ngi khamtam eh kiba pop. Lah ban ong kata ka ktien ba pop jingshisha, mano ba tip, mano ba pop, mano ba hok mo. Te hynrei ka jingngeit jong ngi pat, ngi ong kito kiba lah ban pdiang sakramen, lehse kiba ïa shong klim, lehse kiba la sngewthuh ïa ha lade ba don kano kano kaba ym bit ban pdiang sakramen, ki da leit khnang hi ha kato ka sngi. Ki da leit khnang ba ki da shim bynta khnang kum ka jingpynshitom na ka bynta ki pop la jong. Bad ha kane ka sngi Good Friday, ym ju don jingkñia Mass ha ka balang jong ngi. Ym ju don jingkñia Mass baroh shi pyrthei. Ym lah re ban leh stad, ym lah ban kñia Mass. Bad ngi bam ïa ka communion bakhuid da uba la pynkyntang ha ka sngi Palei. Ha ka sngi Palei la buh, la pynkyntang lypa shibun, bad ngi bam da uta ha kata ka sngi, ka sngi Thohdieng bakhuid. Bad nangta pat de la dep ngi lum biang kita, bad jar jar ki briew ki leit phai sha la ki ïing ki sem kumba la ïap briew shisha. Balei? Namar ba ngi kynmaw ïa ka jingïap ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka sngi Saitjaiñ ka dei ka Vigil, jingpynkhreh ïa ka Paskha. Ha ki parish bapher bapher kiba lah ban ïoh ban ai baptisma, ngi ai baptisma, ngi ai ki jingïathoh bad kiwei kiwei ki sakramen, khamtam jingïathoh bad baptisma ngi ju ai ha kane ka sngi Saitjaiñ bakhuid. Nangta pat de ngi sa don kane ka jingrakhe pyndon burom ïa ka jingmihpat jong U Jisu da ka Mass ha ka por janmiet. Bad kumta ka sdang ka Paskha pat, khamtam na ki jaka kiba ki briew ki la shai bha kum sor, ki pynlong kham miet, balei? Namar ba ki kynmaw ïa kata ka jingmihpat jong U Trai Jisu kaba lah ban long por 12 baje shaneng. Bad lehse ka dei ka sngi kaba bud, te kumta te ka sa wan pat ka sngi U Trai Paskha, Easter Sunday. Kaba dei ka sngi kaba kmen, ka sngi jong ka jingmihpat jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad ki parish bapher bapher la sor la nongkyndong ha kane ka Mass sngi Saitjaiñ mynmiet, ki pynphuh pynphieng pynkhraw, ai baptisma bad kat kaba lah ka long kaba khraw da shisha kane ka sngi. Bad ka sdang shuwa da ka jingkyrkhu ïa ka ding bathymmai, nangta ka bud sa ka jingkyrkhu ïa u mombati, nangta baroh ki sa thang na uto u mombati Paskha, nangta ka sa don ka jingrwai Paskha, nangta ka sa don ka jingrwai burom ïa U Blei sha jrong, bad ha kata ka por ngi tied biang pat ïa ki baje. Da tied ki baje ngi pynriang, pynitynnad ïa ki duwan, ïa ka ïing mane ngi thang ki light baroh khoit. Shuwa kata ngi pynlip lut. Hynrei hadien kata pat ngi thang ki light, pynheh, pynkhraw, pynitynnad katba lah. Kata ka sdang ka sngi jingkmen pat na ka bynta jong ngi, bad ka sngi U Blei pat ka dei kata ka Easter Sunday, kaba ngi leh kmen katba lah ha la jong i buit i bor, bad bun ki parish jong ngi ki ju pynlong ïa ka jingshad Paskha. Shad Paskha kum ki Khasi, namar ba ngim don na kawei pat ka shad, te ngi shad Khasi, namar ba ngi ruh ngi dei ki Khasi, te ngi shad Khasi namar ka dei ka culture jong ngi, bad kumta ngi leh kmen ha la ki jong ki jong ki parish jong ngi. Nga khot sngewbha ruh ïa phi na ka bynta ka sngi U Trai Paskha, kiba kwah ban wan Mass shatai shapoh Saw Symper, lane phi leit Mass sha ki parish la jong, da phi kwah wan, wan kai Paskha, wan peit shad Paskha, wan sha parish jong nga Saw Symper. Namar ngi don sha nongkyndong, te da phi wan ma phi nongsor lei ngi sngewkmen bha. Phi wan ma phi wan ai mynsiem da ngi i khmat nongsor, te ngin sa sngewkmen. Te most welcome. Most welcome. Te katba ngi ïa don ei ngi sa ïa bam jalang dih shalang mo. So most welcome. Te kata ka dei na ka bynta jong ngi ki Katholik. Bad ki Katholik jong ngi kiba bat niam bha, ngi pynkut haduh ka sngi nyngkong. Ki skul jong ngi ruh ki ai shuti beit Monday, Easter Monday. Ki shait leit bam khana katba ki la ei, ki shait leit bam khana, kata ka dei ka tradition ha ka Balang Katholik jong ngi. Te tang ine ba nga kwah ban ong ïa phi, ba ma ngi ka Balang Katholik jong ngi, ngi rung ha kata ka taïew bakhuid kein. Naduh lashai ka sngi, ngi rung ha kata ka taïew bakhuid. Kane ka dei ka jingpynkynmaw ïa phi kiba long Katholik, bad ki bym long Katholik ruh la kumno kumno phi tip. Aïu ki leh kine ki Katholik ha kane ka taïew bakhuid, namar hangne ngi ïa don bun bha kiba don ha kiwei kiwei ki niam, ha kiwei kiwei ki balang ruh. Te kane ka dei ka jingïathuh lang ruh na ka bynta jong phi ha kane ka por. Te kane ka dei ka sngi na ka bynta jong ki jong ngi kiba don hangne, kiba ma ngi na ki balang shnong bapher bapher, na ki jaka bapher bapher, ngi la ai ki kyrteng ha kine ki taïew kiba la dep, kaba ngi la ong to ai ka kyrteng jong kiba duk na kiba duk tam. Naba kane ka por Lent baroh san taïew, ki jingpule ki kren halor ki jingïarap jong ngi ïa kiba duk kiba suk, ki rangli ki juki. Te ngi kane ka center ngi kwah ban pynpaw ïa kita ki jinghikai kiba ngi la ïoh na ka ktien jong U Blei. Ba ma ngi kum kita ki Khristan kiba U Jisu hikai ïa ngi ba ngin long kiba bha, ba ngin long kiba isynei ïa kiwei, ngi leh aïu na ka bynta jong ki. Te ine i center jong ngi iba dang rit sa khoit kumne, iba duk iba rangli, te ngim lah ban leh shibun kiei kiei ba heh na ka bynta jong ki, hynrei tang ban pynpaw ka dak ba ngi leh ei ei na ka bynta jong ki kum ki hynmen ki para jong ngi. Ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi ka la ong ba phim ju dei ban klok ïa u para jong phi. Phim ju dei ban leh sang ïa kiba hapoh jong phi. Phim dei ban beiñ ïa la ki para marjan jong phi, ne ban lute ïa ka bainong jong ki bad ka nongbylla jong ki. Nangta pat de phim ju dei ban pynsah baroh shi miet ïa ka bainong jong ki nongtrei jong phi. Phim dei ban tim ban tla ïa kiba duk kiba suk kiba kyllut, ne ban buh maw jynthut ha khmat jong kiba matlah. Hynrei phi dei ban long kiba ïarap bad kiba tieng burom ïa U Blei. Phi, ka ktien jong U Blei na ka sngi kaba la sot na ka kitab Leviticus ka ong ïa ngi ba ngi donkam ban ïeit ïa kiba duk kiba suk, ki rangli ki juki, kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi. Phim dei ban leh bymhok ha ka jingbishar. Phim dei ban leh shiliang ïa u baduk, ne ban leh burom tang ïa kiba heh kiba haiñ. Hynrei nga kwah ba da ka hok phi dei ban bishar ïa la ki hynmen ki para ki jong phi. Bad phim ju dei ruh ban pynsyier pyntieng ïa ki para marjan jong phi kiba duk kiba suk. Phim dei ban shun ïa la u para ha ka dohnud jong phi. Phi dei ban ïa don ka jingïasngewthuh jingmut bad ki hynmen ki para jong phi. Ïoh phi ki pop namar jong ki. Phim dei ruh ban pynhiar kput ne ban buh nud pyrshah ïa ki para jait para kynja jong phi. Phi dei ban ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Nga, nga long U Trai. Leviticus 19:18. Phi dei ban ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Nga, nga long U Trai. Para Khristan ba ïeit, ma ngi kylleng sawdong, man la ka sngi kat shaba ngi leit, ki don kiba duk, ki don kiba jynjar, ki don ki rangli, ki juki, ki shem jynjar, kiba ngat ha ka hap khop, kiba ngat ha ka lanot. Hynrei hato ngi ju ïarap ïa ki? Hato ngi ju ïarap ïa ki? Ha kine ki sngi nga peit kawei WhatsApp, ha kaba pyni ba uwei u briew u la duh kali. Ynda u la duh ka kali la puncture. Um don ïa uto u nar ban kyrwait ban loit ïa ki screw jong u. Bapli pynïeng kawei ka kali, kam ïeng, kawei ka kali, kam ïeng, kawei ka kali, kam ïeng. U sah marwei hangta. Da ki spah tylli ki kali ki ïaid. Ym don ba pynïeng haba ong ïa ai lem kum une u jingkyrwait na ka bynta ba ngan loit ïa ka tayar jong nga ba puncture, ym don ba ai ïa u. Nangta pat de, don ki khynnah kiba ïashoh. Ki rangbah ki ïa ïaid da ka ïaid, ki khynnah ïashoh hangto, ïa mih snam ïa trud. Ym don ba peit ïa kito ki khynnah kiba ïashoh hangto harud surok. U nongkhrong uba shong, u bat la ka pliang, u pynpah khraw shi khraw, khriang shi khriang ka pliang jong u. Ki briew ki ïaid da ki spah ngut, ym don ba peit ïa uta u nongkhrong ba don hangta. Katba iwei i khynnah samla kynthei i dang ïaid, wan uwei u tymmen, u bakla, u ïuh ka snep kait, u ur. Da u la ur, itai i khynnah samla ba la riam stai, ba ïaid jwiak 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 kumto, i peit ïa uta u tymmen ba ur, i shu peit kumto, ïaid noh la ka lynti la jong. Im shim re ka kti jong uta u tymmen ban pynïeng ïa u lane ban isynei ïa u. Bad ine i WhatsApp ba nga peit, te i ai jingmut bha. I ai jingmut bha. Bad i pynkut da kita ki caption kiba ong, haba nga ur phi la ïarap ïa nga. Haba nga long stranded ha lynti ba ngam don uto u libar ban loit, phi la ïarap ïa nga. Haba ki khynnah ki ïashoh phi la ju ïarap ïa nga. Ha uto uba duk phi la ju ïarap ïa nga. Ha uto uba ur phi la ju ïarap ïa nga. Ym dei eh tang kumba ong u Jisu, haba nga thngan, haba nga sah ha byndi, haba nga sah ha patok, haba nga long nongwei. Ym da dei shuh re tang kum kine. Hynrei kine ki khmat jong u Jisu mynta ki don kylleng sawdong. Ki don kylleng sawdong. Iwei i phadar i ong ïa nga, mynta kane ba accident kito i phadar napoh Bongaigaon Diocese, bad kito ki sister, ba ïa ïap kano, to phra ngut ne to hajuh mo? Phra ne kano, hynriew. Hynriew ngut hajuh, iwei i phadar ruh i ïaid nangto hi. Ïoh nga la ïohi kato ka accident ïoh. Ïathuh ïa nga. Ni nga la ïohi kato ka accident. Te nga ong phi la ïeng. Phi la ïeng. Ïoh em, ngam ïohi te kita ki phadar, kita ki sister ïoh. Ngam ïohi re. Te lehse ma ngi hooid ngi la ïohi bun ki accident ruh hapoh lynti. Ngi shu peit, dep peit, ngi ïa teng teng ngi la lah ban ïohi kiba la ïap ruh la krang la thiah. Hynrei ngim leh ei ei. Ïa la ïa. Don ki briew ki lehse kiba donkam shisha, kiba duk, kiba donkam ban poi kloi sha hospital. Ngi don kali ngi shong marwei. Ngim kloi re ban ïarap ïa kito. Nga beh por. Tip kane ka dei ban man ka nongtuh ka nonglute. Ngim kloi re ban ïeng. Ïaid da ka ïaid. Te kum kine ki jingleh, ka kylli kane ka YouTube, kane ka WhatsApp, ka pyni ka ong, hato phi la leh ei ei na ka bynta u Jisu ha kane ka juk kaba mynta, ha kane ka por kaba mynta? Para Khristan ba ïeit, ban ïathuh hok ïa phi, nga te imat, nga te kumno phi, 80% trai nga khlem pat leh. Ma nga, ïa phi te ngam tip re. Ïa phi te ngam tip, ma nga trai te nga leh eh ruh 20%. Ma nga hi, nga ïarap lehse tang 20%. Te hynrei ma phi te don lehse kiba ïarap 100, ne kiba ïarap 200, 300 ruh ngam tip re. Tang nga shu buh ne dak jingkylli, hato ngi la leh ei ei ïa u Jisu ha kane ka por? Ngi la leh ei ei? Ban nga ong ïa phi ban leh ei ei na ka bynta jong u Jisu, ym dei re ba ngi leh da kaba tam. Ym dei re ba ngi leh da ka surplus jong ngi kaba ngi don shibun, te ngi ai bad ngam sngew ei ei ruh. Lehse nga don ka jaiñ kaba la jot raphot, kaba la isih tam, nga ai noh ïa kata ha kiba duk. Wow, ai kawei ka jaiñ jot sa sngew shuh. Em phi. Kawei ka jaiñ jot sngew shuh. Lane phi ai ino ino jingai ba phi la kyntait, phim donkam shuh. Lehse phi wanrah u syntiew ba la sop da pum pum suda. Ba phi ong kane ngan ai noh ïa kiba duk. Phi tharai kin kmen hi ban ïohi ïa u syntiew ba la sop da pum pum? Kin ym kmen re. Te hynrei haba ngi ai, ngi dei ban ai katkum ka jinglah jong ngi. Not so great, hynrei katkum ka jinglah jong ngi. Something good. Ngim lah ban ong something precious, hynrei something good. Kaba ma ki ki dang lah ban pyndonkam ha ka jingim ka jong ki. Te para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi donkam ban leh ei ei barabor ha ka jingim jong ngi. Bad u Kpa Bakhuid Pope John Paul ba ar, ba la long riewkhuid mynta, bad ka Mother Teresa ki ju ong ïa kine ki kyntien, haba phi ai, ai haduh ba phin da mong. When you give, give until it hurts you. Until it hurts you, kaba mut phi don khyndiat ba phi ai noh ïa kata khyndiat kaba phi don. Bad kam dei na ban long kaba tam, hynrei ka dei ban long kaba bha, kaba phi lah ban ai, ban dkhat lem na ka jingdonkam jong phi ïa kiwei pat. Baroh shi lynter jingim jong phi, phi lah ban leh bha kumta. Phi lah ban leh bha. Bad phim dei ban ignore ïa kiba duk kiba suk, ki rangli ki juki ha ka jingim ka jong phi. Haba phi peit ïa uto u riewspah bad u Lazarus. Uto u Lazarus u don ha ïing jong uto u riewspah ba ai kyrteng u Dives. U don ha khmat ka phalor ïing jong u man ka sngi. Man ka sngi. Uto u riewspah um ju kynjat re ïa uto u baduk. Uto u riewspah um ju ong ïa ki shakri jong u, shim, buh noh ïa une sha shi kyndong, ngam kwah ban ïohi ïa u. Um ju ong, ai noh sha ki pulit, pulit wan shim ïa une. Buh noh shatai, wat wan pynwit ïa ka ïing jong nga. Wat haba u bam jingbam naba hap na ka miej jong u ruh ba ryngkat bad ki ksew u shah beit hi. Um mai re ïa uta u briew baduk, uta u Lazarus. Te hynrei kaei ka pop jong une u Dives, u riewspah ba u poi sha dujok, katkum ka jingpule jong ka gospel? Balei poi sha dujok? Ka daw ba u poi sha dujok ka dei namar ba u ignore ïa u. U khlem leh beiñ re ïa u, u ignore. Um ïohi re ïa une ba u dei u baduk. Um ïohi re ïa une ba u donkam ïa ka jaiñ jong u ba un ai lem ïa u. Um ïohi re ba u dei ban ai doktor, ban ai dawai, ban pynjem ïa kita ki brum ba jngiah da ki ksew. Um ïohi re ba u dei ban ai jingbam ïa u namar ba u shu bam da kito kiba hap ki lyngkhot lyngkhai. Um ïohi re ïa kata ka jingjakhlia jong u ban phah sum ha ki shakri jong u, pynsum lem phi ïa une bapli, pyn-ai dawai phi ïa une bapli, khie ïalam lem sha u doktor phi. U khlem leh re kita, u ignore. U ïohi man ka sngi, tang u khlem leh ei ei. Para Khristan ba ïeit, ma ngi ruh iwei pa iwei ngi lah ban ïohi ki Lazarus man la ka sngi. Man la ka sngi ngi ïohi ki Lazarus. Kita kiba duk, kita kiba pang, kita kiba donkam ïa ka jingïarap jong ngi. Hato ngi la leh aïu na ka bynta jong ki? Te mynta ka sngi, ha ka kyrteng lang jong ngi baroh kiba don hangne, te ngi la don ki kyrteng kumba 63 tylli ki kyrteng kiba la ai ïa ngi ba ngin leh ei ei na ka bynta jong phi. 63 tylli, te la shibit. Ngan sa pule ki kyrteng haba ngin sa leit na ka bynta ki jingdonkam jong ngi, sa khot ïa phi, te itai dei ba ngi lah ban ai na kane ka center jong ngi khyndiat. Bad la shibit nga la wai nangne, phi kita ki 63 ngut kiba la ai kyrteng. Ngan ym pule hi kyrteng jong phi, tang kiba la ai kyrteng lyngba kine kiba ju wan hangne, phin sa leit bam jia bad ki volunteer jong ngi. Leit bam jia bad ki volunteer. Leit bam jia bad ki member jong ngi. Bad nga kyrpad ïa ki volunteer bad ki member ba kin ïarap. Dei ma phi nongpynsam. Phi nongpynsam, phi nongpynkhatja ma phi. Ïa lade bam last. Dam don jynta shurum lei lei. Leh bha shuwa ïa kine ki 63 ngut ba wan mynta ka sngi, sa ïarap ma phi ïa ki. Pynsam ma phi, pynai pliang, pynai shamoi, mo pynai umdih, umthet, leh ma phi. Leh ma phi. Te ai shuwa ïa kine, da dep kine pat sa ïa bam pat ma phi. Mo, te kata ka dei kaba ngin leh mynta ka sngi, kum shi bynta, shuwa ba ngin rung sha kane ka taïew bakhuid. Nangta pat ïa, ngi la mut ban leh habar tang ba ka bneng ka khlem long, te ngi shu leh la ka leh bad kam da dei eh ban ong ban pynkhraw katta katta, hynrei kaei kaba kongsan ka dei ka mynsiem. Ka mynsiem kaba ngi leh, ym dei eh ba ong ban thap teh lama, hap pyndeng ribbon, hap pynai pusi ei ei mo, ym dei kata, te hynrei da dep bam jia, hangto hapoh, hangne khrung ïing mane don tu podium ba don ka Maria Mystical Rose, te hangto ïakynduh lang baroh shiphang, baroh lang kito ki 63 ngut kiba la ïoh ai kyrteng, ïa don lang hangto, ngin sa don jingai sngewbha barit barit ïa phi, kum ka dak jong ka jingrung jong ngi sha ka taïew bakhuid. Nangta pat de, ha ka por mynsngi pat ngin sa don beit tang ka jingmane sakramen bad ka jingkyrkhu kaba lyngkot. Te nangta pat de mynta ïa kumne dep ka jingïathuhkhana jong nga, ngin sa duwai noh ïa phi kiba pang kiba shitom baroh kiba la ïa wan khnang, te ngin ïa duwai noh mynta ïa kumne, bad ngin sa shim pat ïa ka jingtyrwa hadien ka jingduwai ïa kiba pang ba shitom. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Mynta kumne, ai.